Jingpuli Woman Kasmi. Kajing pule nakikam ki apostol kelenong ka bakhat Andrew kadkhot iway hadu shipong. U Paulus de ulalet shadu Debre bat Listra la shong hangta uway usenran u bakarteng u Timotheus kakmi jung uru karyungen kalalong kaju Henry ukpa jung u ugre. Kibara bangen Listra bat Iconium ki alabha ya u Timotheus. U Paulus ulakwa banyalam bat u ya u Timotheus kumta ula otcher yu ula le kumta na marba ki ju ki bala shong hagito ki thain ki latem patang ukpa jong Timotheus ula long ugre kat shaba ki la let keleng kishnong ki la aiti hagi riungen ya ki rai jong ki apostol pat ki temmen kisan ha Jerusalem ban ki la kentu yeki pan ko ngu yeki kumta ki balang ki la nang klan haka jingen bat kila nang bun pan man kasngi kila yad keleng kithan Caprigia bat Galatia na marba umensim bukhud umsha yaki banyalab yaku khubor haka jilla Asia enda kila poi hakhap Misia kila persyang banlen sha kajilla Bithynia Henry umensim ujisu umsha yaki kumta kila yad bed lingba kamisa ban kila lethiar shadu Troas u Paulus ulayo kajingyu ipau hagata kamit bat ulayo I ubriu na Macedonia ubayeng bat kerpat yo ale sha Macedonia ban yarap yengi hadien kani kajingyu ipau ngila yakre ban let sha Macedonia namar ngila tip shai bau blei ulakhot yengi banyalap ya khubor babha ha ki briu hangta kaktien jong utrai kasam shispa kadkhot iway hadu lai batsan do risak men ha utrai phi kiri baro to shakri ya utrai dagi jinkmen to wan dakabarwai khmat jong to tip bau trai ulong ublei mu ulathau yengi tingilong ki jong ngilong ki briu jong ki langrod bau sharai na ba utrai ulong ubabha ka jingye jong kane junam bad ubad yela ki jingkular pateng la pateng ka gospel kat kum uyo ones kelenong ka bakhatsan kat khot khatra hadu arpuai lada ka perthei ka isi yapi phidei ban kan mau bakala isi shwa yanga baphin the day ki jong kaperthei kanjin dala iye jipi kum yela ki jong Henry manga ngala jit yipi na kaperthei bat phim dei ki jong kaperthei deina mar kane kadau ba kaperthei ka isi yipi to ken mau kumba ngala yathu api omdan shakri ubakham kraw ban ya la ukenran lada kilaban ben yanga yapiru kin saban ben lada kila ko ya kitin junga ya kajong piru kin ko Henry kinde ya kane baro hapi na marba philong ki jonga na ba kim ithu ya uta ubalapha yanga ka gospel jong utrai